Komisi Benta ban pensuk ya korkom trai kam kinong trai Asha kham tam na ka benta ban Peitngor ya Koit ka Khiah jong ki briu bala Palat lipo Snem karta ka bay day ka BP ka diabetes ka cancer bat ki ki jingpang uba Lahkmen remboyu MLA ka Amaram constituency ubadai ru unong ai bot ka sarkar jalla hinne ka singi ka khat khandai trai unai lar arja arpusaw ulasam mobile tablet Shaki ni kinong trai ki bahap apo ka Amaram block West Giant Hills district Hakani ke jingelang ke balapan long ha office trai kam u block development officer ke Amlaram CNRD block laidon lang u Dr. Abhishek Saini SDO ke Amlaram civil subdivision u ba GLC Millim BDO Amlaram CNRD block Dr. Kin Dahar DMNHO West Giant Hills district Dr. Maria Singkon District Nodal Officer Communicable Disease Control Program NCDCP u Dr. Arvind Khongla Block Medical Officer Amlaram Nalorkiway Haba ajing kran hagari kasngi uba Lahkmen remboy ulaong. Ka sarkar ka syam ya kani ka sen jam ban sam ya ki tablet Shaki Asha ka day khnang ba ka jing tray jongki kan stat bat ki paj baru kinyo jing yarap hakapor ka babyang. Nalor kata ulaong bokerman kani kan yarap shibun ka sarkar ban yo jing tip namar ba ka thong jong ka sarkar ka long borok ki ba lipo Snem shaneng ki deban Peitngor ya ka Koit ka Khiah jongki dak ba benrap ba ka Amlaram ka aspirational block hapo ka jalla ka badang don kam shibun ka jing kenteu ha ka Koit ka Khiah bat ka jing nang jing start ba ka sarkar ka lai pi benta ka de na benta ka de ka kam ka jong pi ba pi le kum ka NCD wa Ane ka sngi man ka sngi wa sa ji kombo nai benta kamon u yada yi kjut isam hapo ka Amram block hawa lang ba ka intervention yang sarkar da yo usam ye kini ki tablet ki wa pun kam Asha kamon yo yo ye ka jing tip kham tam ye kini ki kjut ki wa ki non communicable disease ong ki kjut cancer ki kjut BP ki kjut diabetes ta kani lengba ka health department lengba ka jingkre kam ka block yo sam lang ne kermena wato lengba kini ejing rap ka ye ki ye ka sarkar yo ka jing tip ne ba ka thong ka sarkar to baro ki lip house nam chne to o screen ye ki hakini ki little ki ki kam ga BP ki diabetes ta Koit Asha ofit kini data lang bak ni tablet nang wa sarkar upai kat 1% ki to ule ka hapo ka ni block ka kamitit kani ka Amram block to ka mangawi ka aspirational block hapo ka stek yang ka wa kam chibung kentul ni to do kaliang ka Khiah nang nang start le kamju tangan kaliang yung na khoble ka sarkar hapo di lam yung chip star yang betul ada chim kini ga jing sam bagi tablet ko penjan leki nong pai bnia ya health department baki bro haji tok be kujut sam tablet suko ni ko pon ti dan ni rayo sam ini di tablet Shaki Asha man gobi the first step ni le to on ga sibak entry tapi ni ka sibak to on ga community based assessment checklist Tila kam yang kini ka sitap to wa mendala yang ka screening yang kini di lip house Snem chanin cuba hap kamsia week bro udah dap di lip house Snem hapo tika onga non communicable disease portal NCD portal udah maintain the health ministry to batarket ini wa yu boro ki nong chonglong ki wa lip house Snem chanin wa ada chonglong thau yang Kamsia ki hapo ni ka NCD portal. Tabani ka sibak entry yo le ki Asha ka to manage kumat di tablets ki yo ki rap na yo 100% entry cepo ni ka portal. Taman ada entry ki ada sub menalai ke ciki sub center ini PCCC manda tho i pertuk di bro hapo ka app da action ki tan le ki screening ya hypertension ya BP ya diabetes Kibi le, ndo itu kita ni cancer, kibi kejut screening. We are in tablet expect by this September, baru kita entry apa portal. We open that kita target in screening. And then kibi tablet untuk kita screening, bon kibi apps kan ni bon kibi create kibi staff yang ini lalu KNM, MLHP, kibi Asha lah, bon kibi itu apa kibi apps le.
kam ki Asha claim ye incentive yong pila ye gula ni ka tablet katu ni chana Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka Khiah ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya